Lympung jang ka sengba akaba arpulai ki samla ka Shillong Archdiocesan Catholic Youth Movement kan penlong ya ka jing ya kendo lang ha St Paul's Maulasnai Parish haka nyo pra khandai bat chipau trek hau panai ka la lungkot jong usnam 8,000 arpau nyo hakini ka jing ya kendo lang gindan ke program bapher bat ki jing ya mir jingmut ya ki babon ki phang ka ba ki khon samla jang ka balang ki ya kendo bat mat hakini ki por ki bamenta Habakran Shekela Patai Kubor Hakasni Sajan Hayung Archbishop ka Shillong u Youth Director ka SACYM u Reverend Father James Shala u laang bakane ka Lympung anya mirjingmut bha halor ki jing e ki jingdu jingkerman barkum ju ru baki samla ki deban ïeng skhem hala ka Nongrim bat khamtam e banyakran ye ki jingmat phang ki ba ukpa bakhut u poblio bakhat saw ki ba ulabo na ka benta ki samla U Reverend Father James Shala ula ongru bakane ka jingya lang anyata ye ki babun ki wei pat ki phang ki baya day bat ka jingyang skhem ki samla ha ka jingget bat ki jingdu jingkerman ha ba phai sha baro ki liang kat ba u president u samla iden mar benyang ula ong bah ka ne ka Lympung kindan ki program ba pher bat ka bas dang gata ha ka nyo terek kandan ka jingpiang sobha ye ki delegate bat ki program ba lapen khre na ka benta jangki kat ba ha ka shipau terek pat kan sedang da ka mas ba khoj ban pin benta da uling do sat ka jilla niam ba Shillong u Most Reverend Archbishop Victor Lingdo pat ki wei pat ki lingdo san ki riu niam bat ka jingye shem benta lang da ki pat riu nget bat ban pin bot pat da ka jingya lang ki samla halor ka phang balabo bat ka jingmane sacrament kat bau Assistant Youth Director Reverend Father Staibok Warjri ulayathu bakane ka Lympung kan compare na ki wei pat ki Lympung ki bala penlong ha ki slam baladap pat na kaliang jong u ulayathu shaphang jing pen khre ya kane ka Lympung barkum chu ru ubala karan ha ka ktin garo khanang ba ki samla garo ki badan hajala niam ba Shillong kin tip pat shimenta na kaliang ga SACYM kala karpat ba di wer lang ya baro ki samla bakin wan ban shimbenta khanang bakin yo ki jing hikai bat pen song thu halor ki jing e ba ki mat ha kane ka juk barkum chu ru ban long ki samla ban tay ya ka lawe ka emlang sa lang bat ka balang Chada berang sakatinan jisu narasong anga SSYM ni palo chang tambe sakat tikon 23rd annual youth convention ona rebae bakra pachina gita kusiong beang baksa oka menga lachadam berang ni Tom Bimo Gani 7 to 10 January 2027 O Ongen Nasi Mangni Rebai Bakho Raanian Chingna Kacha Biani Aro Takchakani Ongen Unigimin Nasi Mangko Niksona Gita Ka Dong Songa La Anchini Rong Rikani Sarango Batang Gimin Chadam berangni tombimo ngana baten nambe kipa aro kital kipa kamrangba bangen dongen lano session panel discussion aro local church rangona pilgrimage dongen aro ya rongi kani bangbata delegate rangni bak ra aniabo namen namgipa ongen Unigimin angni khasara chadam berang nasimang pelakhan ya 23rd annual youth convention obak rana gitare babo angching kucholzang nangrime khamko khae mondoliko aro song salko bilakhana aro angching damsan Kristo baksa jangi tangna bebe radiko bilak ba tro rothana Mondoli aro song salni namningna dangdike onaskhe rangna krengkipa chadam berang ongna lakhan rebabo aro bakrabo angching damsan Kristuko jarikna aro uninama kataku gipi rangna parakna mithala Kumbala tim ketiga convention ke Bahar Kulai ke Masalang Maulasnai Parish Tikumbala dem pong menen o shakmat kajiban kre bukrom klaya shakmat kumban tupo ni pupesani iradem kren la yabir jumur kita tabo pair baki parish Maulasnai Tikum tanah kalian keseng ba joki kun samla alor kathim ada bana
to shania Chris wa job ya ka perthai haparing shipun ke jingele kham tam ni ke job ka por ka mentangi samang idon na ke jing shep tieng ke jing sier ke jingmut ke jing arta tieng ka shabangi pai henry tu tip shy kadar o Chris ula job ya ka perthai tingim dei badam ta ke jing kuslai ngim dei badam ke jing arta tieng ke jing shania barabor pha show play tu mentangi wer ki sama baro jaga jalan yang ba bani wan shimanta sha kani ka convention ka ban salong haka shipho tarik Kawan ada nyok rakhnai namla lam khat ban weria baro ki samla henry haka shipho tarik paring akhat ma weria baro ki samla ke burna ke jalan yang ba wan chakani convention pesa yomat ya ke jingai ye jong play pesa yomat shipon ki issues ki bangin sakaran haka ni gaski na ka benda ke jim ha jimian jong ka balang na ka benda ke jim ha jimian ka emlang salang bar ha baro ki liang kumju rumah ka ban pentep shepi bangin sadoni ka retreat haka arko artare November ka retreat ka bashisni ka ban sapalong na ka sengwa ki kun samla Hagan ni kami kan sadon nak mas bukoi dan sam hengi dari Archbishop Most Reverend Victor Lingdo bahkan sadon ki session ke testimony ke bansa ïamir sim ki kun samla badai hakan ni kesir kan sadon ya ke jimani sakamen kan ni ke shi benta kum banten kre pengkrum na ke benta kan ni convention ke bansa long hang tei ho malas nai pare sashi sia na shi kan kala khot ya weri pi ki sama one check ni convention one ban i bangilong shi ki sama ki badap ke kan sim ke bashirham ban long shi ki nong sa Lang kaba arfulai jogi samla jong ke jalan yang ba shilong Maulos Nai Parish bat ngila in saya puson ya kapang ya kaba kapa buko jingi poplio uben ram ya ki kentin ke balasot naga gospel jong Yonis kalanong kaba kanril ke dekat kaba laifulai kaba ong to shania u Chris ula job ya kapertai Kajing job jong Chris ka ïamir sim ïengi kamtam ke samla bakim dei ban shepting Henry bakin ïeng skhem ha ka Nongrim jong kajing wat hapadeng kajing ele babon ha kajing ïeng jongki nang tagdaw pop liyo o bakarsaw khot ke samla baro jong ka perthai shitlok bat kerpang ro ïamir sim ya kani ka phang na ka benta ju samla ya kabangin sa ïamir jingmut halor kini ki phang rengka lang bar kini ki kentin jingmut ki balasot na ka gospel kaba ka perthai jungi kadon kam berbor ya ki samla ki bantai berbor ya ka jingim jinge jungki kamtam bakin don berbor ka mensim jingkermen balong berbor ki sakhi bayin jong ka gospel o pop John Paul baar o bolong kpa bukhut o kerpang o kpa bukhut jong ki samla Wang tuple ya ki donut yau Chris batulong ke jing syai jong ke perthai ke badungkam ya ke jing bat ke jing shisha kinma kata gedau nga khot nga weri pi baro ki para samla banang pengkre janai da ke jing duai banang pengkre shisho ilade ringkat bat kani ka thong commission jong ka sengba ke samla ya ke bangin ïamir ya kani ka phang ya ke bau pa bukhut po bio bakhasau wa hengi tinga kit boker wiang ye ki samla baro bat dagane nga khod yu ki samla ba philong berbor ka jingkermen jong ka balang ka bor jong ka menta bat ka jingi ki jingai jong ka lasyan wat aila ya ka perthai ban penjam ringi ye ka dor jong ki na mar khman ublei philong ke bakor dor ba ki bakar pang tegane kade ka phang ka bangi batai lengkot Henry ki boro ngin sedang ïamir hakani ka convention ka bangin sekendo lang bat phi ki samla jong baro ka parish jong kani ka jalan yang ba shilong ka jong